To hakani ko por nga sngongo biang yo try bangan ai biang ye fi gani ke tien ke jong blay ka ba kodor palat ka ba blay ula ai shiga jing em ke changi but namar bangidan setang kendiat sngi la sengidan setang kumba lai sngi ai ka por bangin yo ban poino shiga tu ke jing seng ka bangi pen kre anong po tenga pen ken mau biang ye fi ba pin yai ken mau yi gani ke jing seng ha ke jing duai jong pi but ngi khot sngo baharu yu pi baro kibala banwan shagani ge jinseng na du ka arpu nyau turik adu ka lai pol turik kat kum ki program ki bangala yai pentip malagapor na du ka arpu nyau adu ka arpu khandai turik ngin penlong tanga gapor san shiteng janme bara ge sngi sunday ngin penlong khatwe beje bat sau shiteng tengi kirpat ifila da fila pin sngo bhaban pelait por banwan kalong ka jinkman ngi bangini kendu lang bat pi agatu ge jinseng kan ai men sim ru ye gi bobon gi brio ki ban sawan bat ki ban sayo ye gi jingpenem te haga juk poro ngi kirpat e fi ba pinum klet ban yai ken mau ye ngi gi jing duai te to blame kur khui pi ge ni go por ngi ne let chega wei pat ka jing hikai ka ba dei hi ki kamba ki bo jisu le bat ka ni ka dei ka wei na ki kamba ki ba khampau haga bible laban ong ki ba khampau na marbalai la kren ni gane daki nongela baro nadu kani ga por jong jisui laban ong no hadu menta gesngi kidan katugat ni ki kamba gi bo jisu le ya ki ba ki nongela de ki lak bat de ki polak ki balami nadu mendai hadu menta gesngi ki kren ni gani ga jo bat kadan kejing snow tenat kabang imla ban muddur ya kata kejing crowd jong ketin ke jong play baro baro ngi puli ke jo baro baro ngi kren ke jo kabo jisu le tang shisen hang ni apa ke yeng jing khawai shongkurim hakana galilea nga snow pla ya ke jingja ba manla wei pu wei briu bekren ulaban sei la ke jong ke jing pen pau no play but day na kata daw nga kuwa ru bapin sngap ke ega bo blay pen pau hanga mentag sngi habang puli biang igani ke gospel jong Yohanes kalanong ka ba ar na kadkhat na do ka beningkong hadu kadkhat ka ba khatway ka ba kren shapang ka jing khawai shongkurim ka ba don hangi po kana Galilea lasi ngan shupen i fi kendiat igani baki katkum gani higi jing thoang ni ka kren shai ba kani ga de ka kamba ka bau jisu ule ningkong haga ministry ke chong te namar ba bible ka thokum ta tengi pidiang namar haga likhot ka ba khatway ka ong ya kani ga ba ningkong na ki kamba jo u jisu le akana Galilea te ngakwa aga ni ga por ba fin pidiang ni ga ta ba ka de ka kamba ka ba ningkong bat ngasngop laro baya ka kamba ka beningkong uji sule aga yeng jing khawai shongkurem dengan shupule khendiat yegane bakan long ka jing shai pi bala dia tangan sekran ni gane hakabalai ka skite ladon ka jing khawai shongkurem kana Galilea baka kemeu jisu ka ladon hangta la khat ru yo jisu bari ka sunran jong ude shagata ka jing khawai shongkurem te habala lot ka wain ka kemeu jisu ko ang ukim dan wan sho uji suang ka nga dan kama yubat pa ko ka brio ka por jonga kampat poi ka kme jong u kala ong gi shikri ke ke ru ka bon ong pi pin le ken tela dan hang tan riu ki kra ki badak ki mau bala bu khna nga niam jong ka jingpen ko jong gi jiu ki bangiam we kan an lai man uji suang ki tu pendap i ki kra daga ti ki la pendap shonye ki anakum taw la ong to tong mata to ra ru shonong sa ka jing khawai ti ki la walam ti andau taw long sun char ka jing khawai ulamat ikata ka bala penlong wan bar tip nang no kala long re kita ki shakri ki bala tong kila ya kata ka kila tip utaw long sin shar jing khawai ula khat ya nong let kurem ba ula anga priu baro abu jubu akhmat ya gawan ka ba ningkong bat ka ba bat ya gawan ka ba baha ningkong bat anda kali di ba se ya gawan ka ba
saya ka Wain ka ba khams niyo me pat me la tengka ya ka Wain ka ba hado menta ya ka ne ka ba ningkong ni kambal jong u jisu le kana ka li ya ba la pen pau bat ula pen pau ya la ka buram te ki senran jong kila ngai hau se ko mga ong phi ka ne ka de ka bam dai shu ba thamai ya ki brio ki ba snap andai wale snap ya ka tin ka jong blade da ka ta ka rukom ba phi don no pai ke ke ba rim ga jing im jong phi nga kwa ba pin ong try ha ga ni ga por kreninga na ga ni ga jingja ba phi no I ba la da phi pen kre e la de ban snap ye ga ni ka lo ga jing to ga ba kraw pa lat ye ga jing im jong phi nga da bu da ka ga tien na mari yanga hi ga ni ga ba kraw pa lat ka ba ning kong ga ba ngini kren hang ne na mar nga kwa ba ngan pendap ye ga ni ga jing kren ma ga don bon pa lat ki points ang ne dengan nombon ketien cewai pat ngan lej bet cakani ke jing hikai. Kabanik kong kabang akwa ngini keren mandagus ngi kadai kayeng jing kawai shangkurim. Lesingan chupen syai fi kendiat. Ka jing kawai shangkurim jong ki jiu kam dai tang shis ngi kum shangi shane. Ki jiu haba ki kawai shangkurim dan ki ba kawai hado lai sngi dan ki ba kawai hado jan shita yauro dan ki ba kawai. Tendrai ki ba kawai shangkurim hi ki kawai bon sngi. Ti kanika ka jing kawai shangkure mengne kadai ndala poi lai sngi gamot kala poi atat aga sngi ka bakin pen kot e gani ka jing kawai bat ka bible ka ong ka kemiu jisu ka nanang ta ka banga sngot na ne ka bible ka ong la khat ru yo jisu ba ki sanran jong udi shagata ka jing kawai shangkure hi kani kadi ka ba kalong ka jing hikai ka ba kraw pala dingi singa ai kum ka jing kentu pi nang ne pi ha ka jaka jong ka jing kemen ka jing kawai shong kurim ka de ka jaka jong ka jing kemen ka bala prepare de ki snam but kani ka jing kawai shong kurim ka de ka ba ki brio ki ba pen kre ya ka ne ki de ki ba de sngot ho ya ka jingi kai ka ba ning kong ka ba ngayo na ga ni ka yin kawai shong kurim ka ba klamit ho ka teng Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ What ka jing tho shangkurim ka jing kemen gadan ka jing mo ka jing ong no de kwe kentin ka de ka balong well plan ka bala da pen kre ba pen ban kani ka yeng ka klem ya lai yo try ka klem ino yo Jesus Christ ki khat yo Jesus Lada kani ka de ka kamba ka baning kong ko madu jisu hang ne umpat pat brio pat kim pat dat benar ki brio hada kani ka yeng kala khat yo jisu ka ta de ka banga ka kwa ka nong fi de ka por ba haki e baro jungle jingya lenti ka chingi to ngin invite yo try ta de ka baning kong Fi kata kadai ka bangayo kum ka jing hikai na mga laong fi kani jing jagre ka bangayo jing hikai pala bon pa ki brio ki bangayo slok ki bawan siya ki day ki ba ki le ya ki ki klem khot yo try ha ki kam junkie but haba ki klem khot yo try ha ki jing le junkie ki poy ha galeran but nagi poy ha jing Kim ban seban pai show Jesu. Pagkataka di ka ba ngayon bagi beriw ki tang, ki jauman, ki apat ya pra, ki kelumar, ka jingle ran gawan. Kadon jing agata ka jingle jongki nama balay. Ki plandala di, ki tmudala di, ki le hidala di kim kan mau Jesu, ki ya hi syakamat bagi le hi wat ki bangay ro. Kat no gi balay siya ka syong man klem kal Jesu hangta.
bagi kendu yo brio ni ke brio ke bomlong pada din kami ke problem bagi pat ke pra pada hang ta ki sapat duai kadi ke problem ke bekrau la da biklet ban khot yo try dan gi betray gi business ki kam gi jam klem de khat yo try dan gi bishim gi jing rai gi bobon ha gi jing what ha gi jing de ba gi jing shekri blai dan chibon ba gi brio gi klem khat yo try klem dan bintang ta fitebe mu jisu de belong gentleman kan ya tu efe la da klem khat uno mo anda ga bor udon kam bafenda invite you ban ko nga nong fi balai pim invite you try ha gi jakabaro gi babidan Fenio I ka bom long kan long. Ai ngo yu blay nam ta kani ka yeng jing kawai shong kurem. Ba wat la da kila khot bon ba ki brio ki klem ya light. Man khot yo Jesus Christ. Shagani ka jing kawai. Ngala manong ka wairu ka bang sotana ni ka long. Ki klem ki khot wat ya ka kemir jong Jesus. Ka Mary. Kan ma ko Mary ka de ka brio ka bakraw. Ka de ka brio ka bakraw. Lebih kat ia beri ia berkerau ia bertip ia Jesus Christ kadai ia berkoridor ngani tu ifi mau ko Mary kadai ia beri ia berkerau but ngini poi shega wei pat ke nongrim ke Bible kong ti habalalut ke Wain ke kemiu Jesus ko ong hau kim don Wain show pi ikani ke yeng kawai shangkurim kaya kendu problem wat la da kila pen krep ha wat la kila plan bahan rei namar baki klem khot namar baki ki la khot yo try wat la da kila pen biang na dong sidong karang don ke jing duna ngamut banong fi hang tang khwa ba pintip ba la da pi biang kan no kan noru kan don be ke jing ja ka ba ka ba pintip su umlo ban len rei la da pi la khot yo jisu wat ku slai ude udon mo hang nuang no budan utrai kan long be ai ngo you play bagane ga yeng ne ka dan problem bagata ga de ga lot ka wan nda lot wan ha ga yeng it ho shong kurem jong gi ju ka de ga jing le ran ka de ga jing ma ong no da ko ga kentien ka de ga jing cha buram kan sa ya thu khana sa shekibrio shirta ni jiu i ga ta mo nga se sngosen ai ga pli gi yeng it ho shong kurem ki ba bakla ke estimate banda la dega singet ho banda bagi priyo lawan bam banda bagi duna ga bam priyo ga ban petli kadang kacing ya keren jong ki priyo ga bon bagi sa namar kinum la ban tho arsen fi kata ka dega ba nga khwanga nong fi ga dega jingja ga ba ka ba snut na la ban nong kani ga yenga ya kendo ya ga jingdu na wan bat nga snut na ngan pen i fi yang ni ya ka jingkit kli jong ka Mary Fika Mary kadang jingkit kli kadai maka kabatip ning kong bagani ka yeng kan sapoy ga jing na ran bat ka Mary katip bamdan manu manuru bala ban yarap ko magani ka po de tang unehi ubalang ukon jongka tang bah ga juk po katip bauni umdei ukon brio jongka ude ukon jong play muddur via perkhat piang ni lada pipek bahaya gani ke jingjang ni nama bangila keren berobol ngim resngot hole singan chupen i mangang ni lada pimpat jiu isi sin ro bo jisu le kamba kumno pin nget bo jisu le kamba fi kam kani ke de kamba ka bening kong kat kum gani ke jing tho ngala ong fi bun sen bala da kan ke bening kong kamot umpat jupen paul de umpat jule kamba haga nuguru kamba ga Mary in the lut wine ka le show Jesus Christ fi ka taga de ka wei ka ba nga perkhat halade ka ba kotor palat ka ba dana ga Mary fi tanga Mary ka punyo u ka tip ba uday daga miracle ka la yo ga message no angel ka da tip ru ba unda he nga taray haga jingpen he pansan jong ka ki shong ye nga Mary Joseph ki snot ho ba umday satya ubalong kumalong ki para brio uday ba kham kerpang udon ke jinglong bat ki tip ru ba udon no blay bat uday u bo blay la pa yo fi tang ki brio ki ba shong ba lu jisu ki ba snot ho yo jisu Kamera kedan baru Jisu keleng.
But hadian ba kajaga ni kajing lut wan. Day tangga Mary ga basungot ho ba kanum let siya kiwaypat. Kanat siya Jesus Christ. Siya nga naong ifiga tagaktian. Nga sa ong ifiga ni kajing jang ni kadang ibadan jing hikay sibon. The fidan problem ang kajing imjang fi. What you let siya no let siya siya try. Kataka ni kajing long jang Mary ka let siya Jesus Christ. Kaya tu you try. Ngayon ikan ba kodor palat ke jinglong ngi na kendo jing ngi le chiki brio ngi le chiki weipat ki balong kinong irap re kan mau ke jing irap kamuan nang no kawan nau blay o bathau ke beneng kendo on David hang ni ke America le show Jesus Christ kaya thuk on kim dan wan show asal tu nak ikan ke jing hikain ndai namar bangam yo le singa nomla bangan keren lot man pendap ini ke point namar ki buan palat Rek nga kwa ba ben tip ya kani namar kani ke bedan kam. Pika sulet ban ya tho ji su ko ang kim dan wan syo. Tangum ta. Kam duai bero si sngi yam le nyarn to kerpat lang ta le ya kam le kam ta kam meri. Ka sulet ban ben tip. Pi pulis ti si ke Filipino nang basau la ngam bakla ka khat ka besan. Kau ini giktin, wat kuslai ke ke jing duai ke jing aingo, to pin tip ye ke jing pan jong official play. Pi ke America le ke tak pen tip show Jesu, ke show ang bet kim dan wan show. Kasi ke laban pa ke jing le ran. Ke America yo ke jing lang panic agi bri ke betrikam. Maka tip bam dan lenti na ke wepat like tangu Jesus Christ. But nda ke let. Ke yo ke juba kapag penkendit tang baga Amerika melong panik ya kata. Pet kene kene poin ka bang asyik hangai kene kene poin ka bang snautenat haga Bible. Ujisu uong haka ngadon kam ayubat pa kokobrio kapor jonga kampat boy. What let kerki ya kene ka poin. Kene kene ka badon kam tam haga jingay lenti jingi baru play. Ka Mary, ka ang kim dan wan siyo uji suang ka por jonga kampat boy. Nasungot na buong ngadon kam ayubat pa ko ka brio. Walit pin baklay kata kaktian dan ki translation ki bapan bakla. Kan mau hang ni uji su khat eka ka brio. Ngalaju ong berborbat wat ki wepat ki nongkren ki ong deh kani ka bayarap ini bengintip baga Mary. Kadai tangga beriau, kamdai ke belai bengin maneka. Uji suang ialah kejong ke kami, wang adan kami ubat paku ke beriau. Walik kelat ia kata, uji sudah tip ia ke bukuran. Ban bu ia ka bakadai tangga beriau ke belai legit, bahkan sim ia kini ke kerdan, bahkan supun ia uji sudah ke bor mensim berkuat. Waduh Joseph umdai kupa jong uji sudah, udai tang tengah jong ke Mary, bom dan jadi baru Jesus Christ. Padai hang ni bu Jisu pia ia kata ke jinglong blay pada ke jinglong beriau. Ujubab ia ke Mary wang ngadon kami ubat paku ke beriau lada keren ukho ni ke kemi ni ke kom kalaban mong ke jisan ke Mary kamong. Nama ketip pada tangga beriau. Nama udai blay. Wang ngadon kami ubat paku ke beriau. Kita pergi ke jingkran ni kedai. Kamu koridor palat kata-kata. Habu orang ngaran kami ubat paku ke beriau. Kamu di situ ni kamu hakaliang jeng ke beriau. Padai tang ke beriau. Kapan kau ngatip padai tang ke beriau. Kabar hakarukom beriau kilang panik kamu ni. Nalak lut wan hiki yo ibam dan lat hakalenti beriau i dan lat badai nak terkadau oh kaku ke beriau. Kan nungut ngini ha bagi jinglong beriau. Bandadan gijing cah gijing yang hilang panik ni kijing man. Ada Jisu ang ngadon kami ubat paku ke beriau. Papadal lagi jong ke sistem papai ikini ke wan kala lut pala ang dan show yang nga kedai dah kawai pakai rukom ngandarung si ke pertai ke bagian jamin siam dengan mut man le ke kamba kani kamdan jingi dai bat nga namar kani ke jing lut wan kani ke jing le ran kani ke jing du wan kedai tangbat ke beriau. Hari bat nga kamdan jingi dai nama nga ngala man le ke iru. Lada pipediang ke banganga ajing mat. Ngasngaw tanat bau Jisu jubab ketin ka baju liu palat kini lesi ladangan keren. O Jisu ang kakuk ngadan kami pat paku ke beriau.
Sengo benut panong no ifiang ni bangamla ban kren lut igani ko pon rei kani rei ko kraw ba wan ra yau brio ba yau play wan ra ni jing per apa deng ki brio bat ke jinglong panik jong ki brio bat ya ba long panik pe wong kom no ni wong kapor jonga kampat poi angas ngat pala de kata lata finio ya kata ga jing im jong fi kan ker khui pi mena kesngi dan ki brio ki be yo iba kapor jong ki kalakut dan ki brio ki be yo iba kapor jong ki kam long shu kalakut doktor ula ai ga death sentence se paniap no katre ka kata ka each bar na ni kata ka ta brio kalakut nang ta katre ka kata ka kamai ka ji ka bo nadong sedong ni poy ga jaka ga bangim don la chu lakut lan sa poy ga leran Andrei ai ngo yo blay na ka bentau jisu ang ngadon kami ubat pa ko go brio ke por jonga kampat poy le selarangan keren nang ni dei ga bas ngotonat ba pindup tip ia ga timing brio bat ia timing ga jong play ia ga por jong brio bat ia ga por jong play ke por jong ga mary kalakut Andrei ga por ke jong jisu kampat poy ga kwa ba pin sha ia ga ta ga jing em jong fi wat ya daga ni ga jing long brio de filet ban yet hu how Jesus Christ utip ya laga jong por ban un sele kamba na ka ru lada pi up ya ka por ka jong play kambon sien ngilau panik ai ngui play ba mari ka klemlet bon sien cho Jesus Christ mani ong memle no ka kamba ngini le kum no le se benda dei manga ngadon tanong ka tarum pat dei ka por singan ong kumta lanu ka dei ka por jo memang ta lajan kut lajan le ram dan wan shi ta la lut stan ngatrai kan ong stang shi glass ar glass la kut la le ran nyele kum no fi ka meri ka khlem le kum ta ka jithu ko ong kim dan wan shi o jisu ong ngadan yu ngadan kam yu bat phaku ko brio ka por jo nga kampat poi ka meri ka ong biang ngada kampat poi ka por jo me biang me tamangala deb itho ngala shania me letakin ke dege jing duai letakin ke dege jing im kristan lada pila ye thu autorai ta balai pila ki jing man lada pila deb ye thu autorai bi de ban ngai ke jing ke dege jing shania bara dien bakalat ye thu ka khlem ong e sho bat ngas ngot nan ba ka kme jong jisu ka le chigi nong trai ka ong ye ki ne kitien ka ke ru ka bon ong api pin le ke hanga kwa e ga ta ga jing im jing Bapinio ki brio ki badan ka jinkit kli kum ga Mary. Ki basngot ho i ga lenti blay. Kamlet sho jisu nri ka hika i gini nong trai. I ga lenti ki jo blay. But gini nong trai ki yo i ga nong hika i ga bastan. Baka let hika i ki. Nga la ba nong da kwe kitien. Ka ai Bible study i gini nong trai. Pechini hang ni menta ngim dan la cho. Ndan lenti. Pi ngi long kum ta ka role jonga ka dei kum ta ngaro mata singa yang ne nga kwa nga no fi nga long kum ga mary nga wan ong fi de fi pa ga jing e nga ndai mga bale kamba de jisu bene kamba tang ba ka por jong u ga dei u kwa ba ki brio ki ba un se trai lang ki dei ki ba sngot ho i gelen ti ki jong blai but dei mangi ba sngot ho ka tu kan ni i ga jing shi cha jong tien ga jong blai but kum ba ka mary kali I Bible study ki tu ki nong trai ba kin kongo bet ye ke e ka bo trai u ong ngaru hang ni nga yang ban hikai pi ba pin kongo ye ke e ka bo blai kwa ga jing im jong pi krang ba nda bo blai nda kala dei ka por jong ba le kamba ga jing im jong pi ba pin sngot ho kum no ban le ka mary ka khlem pen si tom su try ka khlem pen thot pen wet kala de bi tho wang ka por nga kampal poi ka i bar ka le chikin nong try ka ong pek chini nga sngot ho pi pim sngot ho kala ngila pa ka por ka bale ran kan sa ka ni ka wan kan da lut kan mi ka jin pen si tom ru ye pi ka betrai pila ban sha be kamru nang ne na ka ta ka daw ngadon ka jingit kli ye ga ni ga yingi tho shong kurem ngadon ka jingit kli ye piru ki betrai tingi don tang kawai galanti ba ta ka dengi don tang yo Jesus Christ bat ngala dep it ho show Jesus
Nangalanya thu chu jisu ngatip ka ay gabun le na matang mga hubos ng thu nga pun yu nga kaya yu nga bitin yu nga yalam yu nga kedup yu nga penhapan sani yu ngatip bau ni day ukon jongaw mga yo daga do uri ukon mga pun daw man siya makoy bau day ubadan ka lenti blay baru day bawan na beneng na kata daw nga la dep itu utang mga nga snow thu pipim snow thu bala pipim snow thu shutip tangi gani ka ay bible study ginaw tray ka ang ya ka ay ka iru ka ba unong api shule beke na ngakwa ba hakajing tray ka mo blay ngakwa gani hakajing tray ka mo blay kani gani ka mo kraw palat lanangin yo ay gibriyo kiba hikay gatin ka jomblay kiba nang but bangin yo ay gibriyo bawan hakajing seng kiba lang simple kiba kongo kumne kibam batay stad kibam kali kibam le ay enre kiba kongo iya ka jing hikay larangin yo ay jing seng ay gibriyo kiba kumta ka jing seng ganday ka kamba malagasni muddur mapi ka Mary kaladap hikay ki bat kini ki nong tray ki buram ka katiyan baga hikay bat ki syukongo bat ki ap ka Bible ka ong kini ki katiyan la dan hang tan riu ki kraum ki bada ki mau bala bo khnangi ka niam jong ka jingpen khot jong ki jiu ki bangiam we kat ar ne laiman ngasngo to nat ni ban kran fi yegini ki nriu to ligi kraum ki bada ki mau fitip kini ki kra kimdei ki bobo sengaba kimdei ki bobo ha kamera shongkai po jing khwai shongkurim kini ki bobo shalantia sta jabar ke bakile ayu mal la kapon lagi bam gidi ki jusai kejat kini ki ko sai kejat ne kini ki kra kimdei ki bat ki ba ki bru ki pej burom ki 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 mal lo bai rong bami usim sai kejat uyat kata kali ka ba ki jusai ki kejat aba ki bam ki jo tedan nri tu lagi ni ki kraum sabar kiba lap dan katuan ni bat kiba kibri gim da khen kore ngas ngotanat ini ki kraum ni ngas sim bagini ki kraum dai mangi ngan ong be kita dai mangi ngide ki kra ki bam dan jingerman ngide ki ba sabar ngam fi ngide ki ba sabar ngam dan jingerman ni royam but kabadan hangi gede tang kaba sai ka jat aga jin sha gede kabam dan eng di kam da dan na de sim important ni kam de ero ya harik walit kler but le ene ke kam but pelat ye gajing ja buram jong ni yeng u jisu klem pai shiki kiu ksiar shiki kiu rupa gi badan ha tu yeng khoi shongkurem ban le kam ba u jit da ge kra kabam dan jing ma de e kabre ge kra sai ka jat phim sngo burami ka ta bo bleu jet kum yengi ngan ong bai kum ne ngas sngo ngo yo bleu jet kum yenga ngashim ne ka katan banga de tang ukra sai ka jat obom dan jing ma de ero ya hare try ukhlami ai lai nangi ban pun paw la ka jong ka buram uphai shiki ni kran da kala de ka por jong onomle chiki khiuk siar khiu rupa onomle shanu ro unle chiki kra anga kwai ka ta tien makan kan rung chupi ba pindup sngo thokum no ban shakri ubleban iet yu try ukhlem phai te shiki khiuk siar khiu rupa uphai shiki kra hadu mentag sngiru pin pulin ng Bible wat wa apostol thoi ka tag stishki karen ga benungkong nong ga benungkong ga khat ga ba arpon riul la ngam baklawang namar pite pi thoi ga jing khat ya pi ko para banget ba ambon ga start ka kum ga ambon ga don bor ambon ga ba ma ga ba kraw ga ruspa ga nang u blay legit ki ta ki ba biet jong ga perthai ba bale yu ba ga do ba ro ka no mi ole sarang ga kmat jo blay usim lagi kra bandaulet kala dega por da kala dega por jong upin haban kongo kata kala dega mga snotanan kini ginong tray gila yo ka jingi kai ga bobyang bat ki kongo ulet sigini ginong tray wang piyo i tay ki kra wang le ngene we wang pendap i ki kra daga pendap shon ki ini kitin bang pendap shon nga niya stat kandiat ngala puli gani hagawe kesnam ngayo no try ini kitin bagini ki kra dai mangi bagini go ladangan syukuran be haga Bible da pipet ba ga ko gade kitin ga jong play
Pinapet ga Bible jan brok we ga Bible ka keren baga ka yang ga dur jong ka ketien ga job lay. But about Jisu ang pendap ya kini ki krada ga haga bakin jaman sem yang ba di pimenta ga lay. Ngingi di ki krage bomento enre u blay u pai shingi. Bara u pai shingi wat la ngi de ga bomdan run re u kwa yangi ki kraba la ka kamba kan ja ni de ban pendap ya kini ki kra hadu begin de shlei de ga kabamut yu gamat day ban pendap ini gi kra hadu begin de shlei de ga ktien ga job lay katari ktien mga yo balada u blay de ban pendan kami nga day ban dap de ga ktien ga job lay ga jingem but kaba mi na nga kan day bet kaban penan buram try kaban wan ra ka jing kemen gi brio kaban lamai ka kamba gi way lada dan tang sitang gi omunum le kamba lada susah kherdong apa onum le kamba dan gi brio gi besekri u blay gi bakwa ban yo i kamba hari kem judan ga ktien ga job lay kem ju puli dan tang teng lani dan ka susah kherdong tin ke jong play ka jo shi ke jo su pule bible ka jo shi ke jo shukran ka jo shi ke jo play num la le kamba nang ta play kwa bani wa ge betumai baru papendap de go betumai ha po ni ke crowd do kan de slay pi la da ka slay ul le kamba la da kamba slay num le wa pendap shon kan ni gamot ka jing ngi de bandap de tin ke jong play but nang ta kan sejaga kamba to ngini pej bandau la papendap ki pendap ia kini ka bible ko anda kumta ula ong wang kumni wang pendap shonyiki but anda kumta ula ong ki tong mentara shaunong sencar ke jing khawai tikila walam fika takadega pat ka banga yo I jing pule bible jing ngala jukran bun si ni kene begini ki nok trai hakanu kom kilaban ko ngo yo jisu babu ang pendap daga umi ni kraro ki pendap ndaw ong lay shimmi gitu go tong let ra shakatai ga jing khawai shakhamat ka bashong gi he gi han gi badan bram ra the shatai ngas ngawlengo igani ga bible kong anda kumta ulang kita tong benta ra ru ga aunong sensyar ga jing khawai te kilawalam anda tolong sejak gajing kawai ulah mati kata ke bala pelong wan bal tim nang no kalalong Henry kita ke syakri ke bala tong kita ke kila tip utau nong sejak gajing kawai ulah khat yo nong leit kurim baru la ang brio baro ujubo akhmat e wan ke babahan kong panda kile di bahasa ke khams ni mepat melabu tengkai ya wan ke babahado menta ngakwa finio e ke ketian fi ke point ke bangakwa ngan wan ra man ke sngi gedai sagawai de gadai ia ke simple faith ia ke jingat ke besisur sidur hangni ke ronglut ke jinglong bar hangni ke rong ke obedience ke jingkongo hangni ke rong ke jing mau kata ke jinglong mensim ke besisur sidur ngan ong dak wai ketian hangni ke rong ro ke submission ke jingpen kongo ia ke Mary but dia Jesus Christ dan gibri ba ang ngata tang private la da ong private nga ko ngo da ong gibri jong play tangam ko ngo kataga dai ka ba baklang la da kini kim yo jingi kai na Mary kinom la ko ngo you Jesus Christ dan gibri ba yat like na Bible study na jingi kai but kim tre ban ko ngo i jingi kai ki ong ba tang try kan mau blay unum le kamba la da pim ko ngo i jingi kai jong gibri go bo blay ula say ai ngo i blay am tanga Mary kala hikai bat ndabo ong tong mentara klem jing ngau per kitong kirabe ngasait puli ni bonsen ngasait ong nang nungin yo kat kini gibrio banadai mangangan ong yu try berobol ngasait perkha banadai mangi bestan mentangin ong yu try ngan tong ngan ra tong mga tong ngayo I kalong ke klem kelasau bat lada ma ong tong ngala pendap ini kra tambala ma ong tong raj tai yo ngale rai ti ya chuma menakhmat merura lang ya menakhmat ngan bon adien fini dan mangingin ong kumta lanin lada kamlong kumta ru lada ngadai mga ngan tong ini ko ngan yang kendong ngan the ke ketingan mat chua kalong kum lada kam tiang kam kelaw rong le si ke klem kelawan teng ngan itu pingan tre nama kade ke jingle rai hari filafin mudur begita bahar khait kim dan bar kini ki nong trai nama balai na khada jong ka Mary kalau debi kai
ka angkat ka bo ang su ko ngo ben bagi ni kita ko ngo sisa ang iklam yo igi bangen menta kumta ngidan gi brige ba batai si bon ngidan gi brige ba lang over smart ngidan gi brige ba la palat ke jing batai gi ba klem da bura me ga ta ga jing bo bet ke jong play gi ba le iki shabar na ga ta ga jing ko ngo ke ba but hang ta ga spoiler igi jing trai gi jong play filap mut dorang ne manganot menang mga meri ke suped ya ke jing ko ngo jong inang ginong trai baru ji suruh susngap baru suang tangkum tatong ra stai bad kile ra mut dor fi ke kamba ke ja mdai ha ke kti jong ke meri ke klem jaru ha ke kti jong Jesus Christ ke ja ha kini ginong trai ke bolang simple bad nda ha ba ke ja unong sin shal ke jing kawai shimu mat ke ni ke wan ka ba wan ra tmai men ta ulap ba ke kambang ban ni ke tai ke wan ke berim bat ngakwa finamak bae ke ni ke tien ka bible ke daong da sngap ha ke ong shimtip nangno kalalong Henry ki shakri ki balatong ya ka kilatip shimtip teng ki brio kimtip nangno kawan ke kamba balai ke jag ni ke kamba mdan betip teng ni syait kwa pentip menginong day mengi te pendap tai day mengi be kendo jisu day mengi berai ni ko oh bon bahagi bakwa ban pentip Rekin mau mdan batip igi kra mdan batip syangana mdan batip igi Mary mdan batip yu Jisuru mdan batip igi ni nong straya do kan nogi siu ga dol ga ramman kongo mdan batip walit sngawi ay la dagi brukim tip ado kan no fiat agi ni jingem walit sngawi ay la dagi brukim tip ado kan no fi siu ga dol ga ramman kongo you play Bon kim tip ni kishiyo itang yung stage kishiyo itang kita ke jing jaga kamba kiyo itang kita ke jing tiyo jong play kidan ki priyo ki biyo itang kita ki klem tip dana yo shedian kani ke jing khawai uniu nang bomat ke jing khawai nang saudan sitai shi kamal shiga jaka abadan ki riyo khrao dan buram tip ushu tip tang kawai kade ka bakhamba bane ka to wan ka bangi di na do menen menjisngi kani kade ka bakhamba ha bane ka to wan Kanu ka bawan na play. Kam day ka baduna, kaday ka bakam kraw kan tambet yakiway. Hari kanu ka bapitaw hi, kasirang kat baliyo. But hang ni fiyo iba, kanu ka baday na play ka tam. Hari kaway ka bang asungot na ayang ni kaday, bamdan matip yaki kram, dan matip yaki ek eru, kabajah siya din. Hado man taga sngi, dan matip. Pimtip. Yangi ki bisyakriyo play. Hado kanong iyan. Hado kanong ihaban iyang. Hado kanong itip ya ke kam ke jong ngis ngau tho. Ngaji perkhat ni kene abo blai ula khat yang ngis ngau tho. Kaya ke bangile ngis ngau tho ndai la da fiyo ki nong trai ke ba pen pinyo ikan klumar lot ke kam ke jong blai baro. Ke kamba kam jan tang namar bodan Jisu. Ke jana ma bagadan ke Mary. Ke jana ma bagidan ke nong trai. Ke ba trai lang bat ke jing hikai ke jong ke Mary. Ke ba tip yo Jesus Christ. But what lada ka day ke ba Jisu le. Rikin mau ke involvement ke don lang ke Mary. Ki don lang ke nong trai. Ki don kam ki kra. But ngakwa mendagisgi bangan syuong ifi shikantian. Tong ini yo ke jing hikai ke ba kraw nang ni. Mangidaya ka ban sngot ho igini jing shisha ki badana po jongka ngas ngo buram palat igini jingja sila dengan syupni fi kindia dang ne ka banga sngot nat kedai bakani ka kamba ka jan ningkong aga yeng khawai shangkurem balai uji sule kamba ang ne fi jukul perkhat ikata kawai kata hodai uturai wan sing ne pertewi hikai bet sapang nong let kurem barka nong let kurem but man laga jakau jisu hikai be kata balai namar hakawai kesngi un sedai mo nong let kurem but mangi ki bangen indai ka nong let kurem ka jong turai baru jisu ngotanat ikata ule aga kamba ningkong aga yeng kawai shong kurem
Tengin duai bau play un play ya ki khamat bagan jamin sem jong fi. Un penlong fi ba pin la ban shakari trai. Ban ba pin la ban ya daga ne galenti ka bang pen i mata. Si pitip ne ga jing ja de ba kra. Ngatrai fi yo snow ga ne ga bang kran. Pilap bagalong si shaga ba kodor. La da fin buat i gini nong rim. Klem arta tien pin yo i. Ya ka kamba ka jong play bat pin yo i ba. Uji suun pen pao. Ya la ka jong ka pram. Bat shibun kin nget yo trai. Tangin itu ai. Ko pa gani ga por. Ngai ngo ye me. Ling ba gani ga jing hikai. Bat nga da kmi lenti. Baka lang ka jingkar kuye ki hajar ki priyo. Nama nga kwa baki priyo ki bashakri ye me kin tip. Bat nga da tuaya play. Baka nan ka jing aye ki chame. Try nga tuay. Ya ka kamba ka chame. Try nga tuay ko pa ye ka ba men pen pa la ka jang ka puram. Sa sin pat. Haki yen ki sam ki batan kame ka kamba. Ki ba nuot ban ko ngo yeme kumni ko mangina hikai. Try ngi ailot shame ka puram. Haka kerteng ka jang jisu ngi tuay. Amen bad amen. Blame kur kui pi ko blame shimon.